jong ki longdien ki pateng kiba nang kha shane ka sla pyrthei. Hynrei sngewsih pat haba ngi peit ïa kine, kita kiba ngi ong ki khwan myntoi shimet, ki thrang snam, ki khlei la thang, ki jwat la bam. Haba nga nud ruh ban ong ba ki dei tang ki suri kup snieh langbrot. U nongmihkhmat haduh ka sngi ka khyllipmat kaba khatduh, shuwa ban kut mynsiem, u ong beit nga nang khlaiñ, mo kwah ban bat beit ïa tu shuki. Dei tang ka state reservation policy kaba nga dawa, ba nga ong ba ka long outdated. Ma ngi ka jaitbynriew Khasi katne ngi don 40, katba kiwei, katba ma ngi ngi don katne ngi ïoh 40, katba kiwei ki don katne ki ïoh 40. Namar kata ka daw ong long outdated, donkam ban review, ban revamp, donkam ban pynthymmai, bad ban khmih biang. Namar khlem da leh shiliang ïa kita ki para doh, para snam, ki para jaitbynriew jong ka Meghalaya ka jong ngi, la ki Khasi, ki Jaintia bad ki Garo. Khnang ba ngi la ïohi, ngin ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi hadien 50 snem kan kiew. Hynrei ngi i 50 snem hap wanrah consultant na shabar da ki phew lak, da ki phew klur ki tuh na nga bad na phi. Hynrei paidbah, nga tharai phin ym klet. Dei tang ka state reservation policy ki phet ïap na ka shuki hapoh ka assembly. Phi la ïohi, nga tharai, nga tharai phin ym klet. Kita kiba ong ki ïeit jaitbynriew. Hashwa ban ïaid shaphrang shuh shuh, nga ngeit skhem phin ym long lyngngoh. I Bah Ardent kum President Rangbah Duh, ma phi ki don hapoh rynsan bad ma phi ruh ba don hangto, ka jingtip lem jong nga kam shah. Namar kata ka daw nga sngew skhem, nga sngew khlaiñ. Wat don kiba ong Bah Ardent phi thikna. Haba phi leh ba kine kita ki heh kyrdan, nga ong kim dei ki heh kyrdan, kine ki heh spah. Kaba shuwa ba kin jop, ki la dep tuh, bad lada ki jop kin luti syndon ïa ka lawei jong ki longdien bad ki pateng ki jong ngi. Kane kam jia tang hapoh constituency jong nga, 17 North Shillong constituency, ha kylleng jong ka ri. Hashwa ban sdang, nga sngewthuh balei nga ïakhun sah Bah Ardent sngewbha kum President Rangbah shah ïa nga. Bad ma phi ruh sngewbha ïa shah lem. Nga kwah ban kren balei nga bat skhem ïa ka KHNAM baroh shi katta. Kane dei ka sngi kaba nga la pyllait san shyieng ïa ka jingïadei ka jong nga bad ka KHNAM. Nga la pynïasnoh pat lade bad ka seng VPP, kata kaba ngi tip ka Voice of the People Party. Kaba nga kwah ban ong, ban pyrta ban khmih lynti ka long kaba suk, hynrei ban leh da lade ka long kaba eh. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la pyndon kata ka mynsiem sngewrit ha nga ba nga wan ban ïadon lang ryngkat u Bah Ardent, ban ïaklet kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingdonkam jong ka por. Lym kumta ngin ym ïoh ïa ka jingtylli ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingïapait ka ïing pait sem ka dei namar ka jingbym pyndem ki kmie ki kpa lyngkrang ka ïing ka sem. Ka jingkwah kine ki thmu ïa wan pynkylla ïa ka demokrasi sha ka demonkrasi. Sha kata ka synshar ksuid, ka synshar bym don shuh ka jingtiplem. Ngin sa poi kham shadien, lada shong kdew ruh ai lad ïa nga ïa ka ban kren ha kane ka janmiet. Hynrei shah ïa nga, nga kwah ha khmat jong phi paidbah haba shit haba shai, kumba nga la rung sha ka jylli jong ka politics lyngba ka jingpynïasnoh ka jong nga lyngba ka seng KHNAM. Namar ka don kata ka jingangnud ha kito ki por, namar la ong kita ki nongïalam ba due to all political parties has failed to deliver their promises. Namar dei ka daw ba ki political party ki la fail, la kha ïa ka KHNAM, la kha ïa ka KHNAM na ka bynta ki ban sa kha shane sla pyrthei. Dei namar ka daw nga la byrngem tohmet ïa i papa jong nga. Ha kaba nang long, ba nang long, ba nang lui lui, ba nga rung sha politics, nga don tang kawei ka jingngeit ban leh ym tang kaba bha, hynrei ban leh ïa kaba dei. Nga kwah ha khmat jong phi tang shi minit Ngan pan map ïa phi papa, namar kane ka sngi kaba nga la pynkut lade ha ka jingdei bad ka khnam. Bad wat la nga la mih da ka khnam, hynrei nga sngew ban ong ïa ki paidbah nongkyrshan jong ka 17 North Shillong constituency bad ïa phi ruh baroh, ba nga sngew sarong pat, nga sngew skhem ba nga ïoh ban rah lang ïa kata ka nongrim ban bteng ha ka jingshakri ka jong nga ha kaba ïadei hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Nongïalam, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la ju ïeng, iba la ju ïasaid na ka bynta ki daw bah kiba bun bah ki mat jong ka jaitbynriew. Shah ïa nga sngewbha namar nga sahnud. Ngam dei ban leh drama. Hynrei ka jingtip lem jong nga kam shah tang shi minit. Ha kane ka por nga kwah tang ban ong ïa i papa, i la leit noh ha shuwa jong nga, ha shuwa jong ngi sha sla pyrthei. Nga la byrngem tik eh ïa i ha ka por kaba nga rung sha politics. Bad nga ong ïa i, lada ma phi papa, i mei jong nga i don hangne, i mei ruh i nang tip mynta. Sngewbha map mei ïa nga bad khamtam ïa phi papa, ka leit noh sha sla jong, sha kawei pat ka pyrthei. Papa, ngam tip ïa kaei kaba nga leh ki por. Nga byrngem ïa phi bad nga ong lada phi mih ban kyrshan ïa uta u nongïalam uba kam nongïalam ha ki por, mih na ïing. Lada phim kyrshan pat ïa u, sngewbha shong ha ïing. Namar kaei kaba phi bakla, ngam kwah ba nga ruh ngan bakla, ngam kwah ba ki khun ki kti pateng jong nga ruh kin bakla. Papa, nga ngeit phin map ïa ka jingbakla jong nga. Nga long innocent ha kane ka jingrung ka jong nga sha politics. Nga la shah ïalam bakla. Bad ngam kwah ban shah ïalam bakla, bad ngam kwah ruh ban ïalam bakla, hynrei ngan bat skhem ïa ka kyntien kaba phi ong ïa nga. Me kwah ban rung sha ka politics, wat leh tang ïa kaba bha, hynrei leh ïa kaba dei. Khublei shibun ïa phi baroh.